Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasyapi da ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Ka Confederation of Meghalaya Social Organisation, kabalong ka Shetri jong kiseng balang baper jong ka jela Meghalaya, haka kan riu tarik unai wing arjar kat kendai kalapan pau ya kejing persya kat kum bala pau haka wei na kikot kubor pareng baulat ke jela utata gata roy ulaban panjing mut shwa na ka Ministry of Home Affairs ka Sarkar India shwa ban ai jing menjur ya ka ordinance balapha da ka Sarkar jela na ka benta ban pentri kam ya ki kendon ain jong ka Meghalaya Resident Safety and Security Act arjar kat riu haka jela barak wei na ka benta ban khanglat ya ka rung kami lailo jong ki bar jela bat ki mendari Syapok ane ke jela Meghalaya. U chairman jengka komso samla Robert June Kharjarin hak jengkren bat kilat patai kubor haka kan riu tarik unai wing arjar kat kendai ula ong ba ulat ke jela udai ban sngau tu syai baka Meghalaya kamdai ke Union Territory nrei ke dei ke jaka ke bala yo la ke jong ke jela bat namar kata udai ru ban sngap ya ke jing ai jengmut jong ki menteri sarkar bat jong ke sarkar jela. Nak liang jong ni komso mi ai kubli ya ka kabinet jong sarkar Meghalaya berkumcu ru ia gitu ki parti baro ki bala kersian ki move badi ki demand ki ban penkelai ke MRSSE dah ke penrung ki board jong ke dalam permit system ha tu ka MRSSE hadu mentah ngisu ban ong bangin pat yo kopi nomor kadang don haulat let's say kadang ya hap kat kum ki kendon jong sarkar ban ai kopi yang ni swabu ulat un soil ni un yo kuliti hadu mentang impat yo kopi ni suka berkeren dah besai Henry lengba ki jing su ya kali lengba ki jing ya kendu ki minister ki ni kisngi bal adab bar lengba ha jing yo funru ki pentip yang ni ba ya ki demand ki ba mengi demand ki la incorporate ha tak amandan ti kat hadu bangin dayo kopi nya suban ong bangin 4 la ban paula ngila hundem hun ya ni ga ya kata ka odina tat hadu dayo kopi ngi 4 la ya ban komen bun gi ki na mario mentangi ongi pediang yo kaduna hadin kan long beach yang ni lani yo oba ila don ru makna ngimpat yo ipat kumboong ka tin mo seeing is believing ti hak bodi bat ka amendment jo ka MRSSE hot dah tin kila ong ni bagi kila penrung bagi kendon jong ka LP ba boro ubriu un rung sya ka jela ubah temu ya ban saat sok entah udi ban register lan udi ban submit ya ki kot ki selabat pensyabu di unong India bat ubah perking bat ubah perking ya kata unsya penstom ha kendon jong ka endalan jong ka Indian Penal Code kita ki board jong ka LP kelaru ki kila depong hiru ba ki don katu kan ni ki bentai ke ba tinomla ba kami hab ban penrung ha ka ni ka amendment lan ni ha ka ni koordinat kin penrung ha ki rule hot ngi sung thu hi ka jinglong jong kata hak bodi bat kani ka ordinan hi kumangi ong bahadu mengindayo i dalam ki jong khmat ya gadur kadar jong kata ka ordinan nginum pat la than ban ai kanu komen reward la kata da ka ba pensyok nong rim ya ki jingkeren na ki social on na ki media bagi I statement na kalyang u CM deputy CM home minister bat ki wi ni sung thu ba kiladon ki banta jong ka LP ki balarung ha tu ka amendment bat ni kentu ya ulat juga sarkar juga jelam Meghalaya bu udi ban aino ya ka asen ya ka tu ka ordinan ban andang yelayo ya ka asen jong tu ka ordinan ni khmi linti ba yela ban penjanai ngila ban bha yiki rule ya ka ban tensap ha ka tu ka amendment khnang bangin yo ya tu ka complete form jong ka lani ya tu ka bor ka bokpura jong ka tu ka ILP bat ndak labiang kita kan sedang ka proses ban implement yang tu ka bil ti yang matahi ngi kentu yo lat ba udi ban hasen no ni kenturu ya gitu ki breu ki bangi sayo i bang inum kwa ban jer perteng no renyu i ba kidon ki rusimet kidon katu ka ni ru ki kubor dah kuburam ki wayele ban kawang mau ki wayele ban penong ba kani kamlong kata kamlong kani kan ta yuta kani kan kata Victorious kani kata yuta kani kan le unta ikan tu yuki bagi dia bersam jarno kajing terang jom ka jela ban jom ka jam mru nyu trep lan jam mru cik ban dawa ya ka LP ka di jing terang ka bal slam ba kam sendi ka kam khala ya ka LP la de test hakilai teli jikala lap bakam kata ya ka torusin
lalap bakam pendik inu ka shudi tak ke regulation process ngatrai ka namdon ka nu ka tourism lani ka namdon ka nu ka jingkwa yet sharum seneng kam khrau ya ka identity jo macam ni ngatrai kan kam khrau ka identity kadang khrau ki hok kerpang jong ka jap ni bani kita ki bro ngam yu i ba ka jingrung kertlep jong ki mandari kan penkiu tourism da pinpit nuksa ka jing yo shong jong ki mandari hat motor kam penkiu hey ram ni ka tourism ka penkiu pen ban ki kam kon rum kan ram ngam yu i ba kata ka tourism ka bodan ha gorolan na po laim khra kan kentiu ya ka tourism ngam i rengila pen ban ya ka jobo ka jaban ada pinyet nanti ya sora pinlapan ban ya ki plastik pinlapan ban ya ki bitor pinlapan ban ya ki jingjot jong kami marang ha boro pilihan ti ngimdei ban ya pensyong nong rintan ha ka we ki department jong sarkar ban rai ya ka ya pa im jong ri bekerja dulu kat ba ngayu i pen ban ba ka tourism lo da pitri ba ka tourism lo da ngile ba ka kiu kan ai nuksa pi ba ka Don Bosco museum kadang nak mulai ngatrai borok ngitip ya ka jinglong jingban jong ka senong mulai ka bedi bat ka jing parking gi bari ngam hadu umtang yang pat yo snu bakal don ka kies bagi no mulai kin shop in bom nam kin takti lani kin khangnya kita ki tourist ke balik Don Bosco ngam pat yo snu sin lo ngatrai kini compare ya ka jing room jong gibro Don Bosco bat haki we ki jika bo parking ngatrai kadang bur Don Bosco mo balik ka kiu bangi develop ya tinggi kentu ya sarkar lah dah kuat ban kentu tourism develop ya kentu sinking develop iki jangan cakap mai kan sawan rahi ke jing yo nom ti ki don ru ki kubor ki ba tho ka ba ni das ngodi wa ru kata kata ni suban ong kolong ba hana ba uta ulat pha ya kata ordinance of ministry phi kani kadi ki install ya jalahi prohui ya kani ko ordinance ngimdi ban klet ba ka pas da ka jalahi but haka kum ke concern kala dapong bo ulat udi bengit ya ka jing ai jumut jong ki minister jong ka jala tila da ulat jong ka jala ka jongi usngap no ya ka jing ai jumut jong ka ministry kamut ngi pen kala ya ka mekhle ka union territory tika mekhle ka adi ka jala kam dei shu ka union territory bo ulat udang lit snap ita ulat haka sarkar jala kat kum concern udi ban snap ya ka jing ai jumut jong ki minister la ni jong ka sarkar jala ya ke bala jip tu pai ba andri la da ulat u li pan jibut no nawe kala long ke bangi i pen kenya ta ka sur jong pai ba ng ba collection ni pen kenya kini kinong ejit ti ni kerpat ye kini ki breu ki ru simet la ni pen hun la ni manu ki ba persyang ban tho bria ya ka jingyo jo ke cela ban ya da ya ka an ban ya da la di ban sange no ban tengkang pilan brei la da ki kwa ban pan jing sai ladaki nomor ginom la ban khang ngoro ri ladaki kwa ban pan jing sai long kon sok tiu kon kendu ngi long balak le ban sai reum dei ban ya shu ya kawang mau hang ni tai na mau ble kani ge jing thang jong ni ban ya da ya ladi na ge jing ru klep kadi ge jing thang kelas lamba ba selamba ban ikmi lenti ba ngela ban pen urlong mentah kan kenti ban ya da ladi